Mynta ka sngi ngi wan hapoh DC office ban ïakynduh ïa DC na ka liang ka HNLF East Khasi Hills. Haba ïadei pat bad kine ki bnai ki ban wan ngi i ba ka don ka jingmane bli thaw ka jingpuja mo. Te ngi la ïakren ïa i namar man la ka snem sha ka snem, na kawei ka por sha kawei ka por ngi ban da don kine ki kynja festival, kine ki puja, kine ki jingkam, jingmane blei jong ki Hindu. Ka jingwanrah jingeh ba khamtam eh ïa ki paidbah. Kaba dei nyngkong eh kaba kaei kaba wanrah jingeh ka dei ka jingkhapngiah. Ngi ju i ruh ba bun sien haba ngin da hiar sha Polo ruh, ym long hiar, bun sien ki no entry. Te bun sien ki ju ai no entry wat nangta napoh Lumdiengjri haduh poh Rylbong. Te ym dei tang kata ruh, hynrei ha ki rud rud surok ruh ngi ju i ba ki ju don kito ki jingïadie, ki jingïadie kiei kiei jong ki jingleh niam jong ki ha rud surok. Te na ka liang ka jong ngi ngi la wan ban ai da ka complain shapoh DC ba ngin ym shah shuh na ka liang ka seng ban ïohi kito ki nongdie madan, ki nongdie hapoh surok, ka lynti syngkien kaban khang, kaban pynblock ïa ka ïaid ka ïeng ïa u paidbah. Te ka surok ruh ngan shu ong shai ba kam dei hi ruh jong ki. Hynrei to kata ka jingmane blei jong ki lada ka dei hapoh ka mandal jong ki ne hata shapoh ka jaka jong ki, ngim don issue ban ïakren. Hynrei lada ka dei pat ha ka jaka ka ïaid ka ïeng paidbah, te na ka liang jong ngi lada ka daw ngi la wan ai da complain. Te na ka liang DC ruh i ong ngi dang shu dep ïashong meeting bad kito ki puja committee jong ki. Te ngi sngewtynnat ban ïakren ïa DC ruh ba i ong ba na ka liang jong i ruh in ym shah shuh ban long kumba ju long, kumba long por mynshuwa, ba kin ïadie pathar lynti syngkien, ban ïa block teng teng ki wan mane blei, ki hiar ha kito ki mandal, ki kam mane blei jong ki, ïeng da ki kali, teng teng kin pyrkhat ïa kaba shadien pat ka block. Te ïa kata ruh ki la shim khia na ka liang ka DC. Te ngi sngewtynnat ban ngi sngewkmen namar ba DC ruh i long briew ba sngewkhia bha na bynta ka suk ka saiñ, na bynta ka jingeh jong ngi u paidbah. Te na ka liang ka seng ruh to ngi la wan ai jingthoh bad i ruh i la ong ba la sngewtynnat ban ïoh ban ïatrei lang bad ngi ban ïa peit lang khamtam eh namar kam don kein ka traffic jam. Namar teng teng ngi da ngi ki Khristan, da dei ki por Christmas por eh ngim ju pynblock te ïano ïano ruh. Ngi leit beit shim mane, ngi hoi da ngi buh itu Christmas tree, ngi wah ïa ki light ha ki surok, kam ju ktah ïano ïano. Hynrei teng teng phi khamtam eh katei ka, ano phi sien katei ka poh National Highway kan, katei ka Garikhana. Phi ka leit shyrkhei bha teng teng ha ka sngi ba kut lei te wat phin rung phin ïaid shatu ruh ka don jingma ngi Khasi mo. Teng teng hangtu ba la ïaleit mane blei hangtu, la ïa buaid bhang, la ïa buaid mithai, la ïa buaid kitu ki jait ki jait jingdih jong ki. Teng teng long ngi kwah ban kren kein ba ka district da ka DC, na ka liang DC kin peit bha khamtam eh shongsuk shongsaiñ ruh khamtam eh ngi Khasi mo. Namar nga la kren ruh shaphang katu ka jingbret blei hapoh Polo, hapoh Wahmkhrah hangtu kin leh kumno. Namar mynta ym shah shuh wat tang bret wei plastik hapoh Wahmkhrah ruh. Hynrei kat katu ka blei kaba heh jong ki Hindu ban bret hapoh ïa u. Em ki ong ba lada ki bret makna ruh next day ne kum lashai ki dei ban pynkhuid ïa katu. Te ngi ruh ngin peit ïa kata ka dei ka long ne ym long kumta. Namar teng teng la dep bret te ki blei kti shano, kjat shano, sahkut shano. Te ïa ki mynta lei ki kren shaphang ka jingkhuid ïa ka Wahmkhrah. Haduh ka sorkar ka la shim khia, ka la kah da ki jardar kumto. Te ngin ïa peit ïa kata ruh na ka liang jong ka seng. Te kaba tang kata hi ngi sngewtynnat ban ïakynduh ïa ka DC. Namar ba i ruh i long kloi ban ïatrei lang bad ngi ha kino kino ki bynta ki issue na bynta ka jingeh, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te tang ine i khubor, khublei shibun.